PHC mau ka badai ka weni ki jaka sumar ka ba ai ka jing syakri kum ba sapu artli ki shnong ka than mau hadu menta hi kadang ya syai khun swet ha ba hadu menta na kaliang jong ka sarkar leng ba ka tanat ka koi ka khia kam shim par lala ban penbha wad hadin ki ba bun ki jingkang he ba jingkang red akan ki PHC ki lajar rathai halor ka te ka benta ka seng nyau tribute council mau circle hak arp khundai trek naitung kalalej ban ya kandu bat bu jing tho biang syaka di manage o ka West Coast Hills Bandawa ban penbahano ya ki yingsa jungi nong tray ka PHC mo ban care fencing ya ka PHC mo ban marmod ki jingkhang he ban jingkhang red ki bala jor rathai ya ka PHC mo ban kumju ru ki lightly ki sub center ban penbiang ya ka umdi ka bapaka ha ka PHC ban ki lightly ki sub center Ni ar khandai tarik benai behnyau arjar arpo ka HWC mo circle kala lej benya kendu ya ka DMHO hapo CS hak ban penken mau biang ya ke jing dawa jong keseng bat kai chusi mo circle kala dawa halor ki jing dawa ki bala deb dawa menshua man penken mau biang namar bahadu menta meni klempat yo bat klempat ban baha ne maramot ya ke sop sentar jong ka moit PHC bat kunjuru ya ke sop sentar ha lightly ki shnong bat ki jing dawa jong keseng menen kadai kini ki sautli ki point ka beningkong ban pen bahano kham kloi ya ki yingsa ki staff nurse bat ki doktor baar ban care fencing ya ki PHC mo 8 balai ban maramot ya ki jingkhang he bat jingkhang rit ki bala jot rathai ha ka PHC mo 8 bat kumjuru ha lightly ki sop sentar bat ka basau ka de ban pen biang ya ka umdi ka babiang ka bapaka halor kini ki jingdawa jong ka HWC mo 8 circle ikong bare ibadai DMHO jong ka West Kazil nongstoin ilakular ban shimkhia khamkloi